Shubor nagaslem jong unongsan hima. Satang arsengi haswa ban tep vote kaban long hakakat khandai terik uyayong arajar arpusau. Kibre kibadai ban penyat nya kajing tep vote kilas dang ban mi minta kasngi kakat nyo terik uyayong ban lech keleng ki jaka tep vote kibahap hagani ka Shillong Lok Sabha constituency. Kibabun ki officer kila mi namadan polo ha Shillong kabadai ka jaka pedeng ban pha ye ki breu ki badai ban lech shala ki jong ki jaka thep vote ha keleng ki shnong ki bahap hang ni ha East Khasi Hills district ka East Khasi Hills district ka dei ka ba he bat bon tam ki constituency MLA namar ki don hadu khat nyo teli ki constituency katkum gajing batai ki bor penyat election laong baki breu ki badai ban penlong ki election ki lami menta nado ka khat nyo tarik uyayong bat kin donru ki ban mi lasai ka sngi ka khat pra tarik khamtam lada ki sha bin shat ban let penlong ye gajing tap vote ki jaka bat kishnong ki bakham jan ki bor pahararu ki lami ban let sha ka jaka tap vote na ka benta ban ai ka jing pahara hakito ki jaka tap vote ki badan hakeleng ki jaka jong ke Shillong parliamentary constituency. Bukan proses